kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi perlok baro hagani ka por nga priang somphai pi sha gani ka khubor ka kongsan jong ka tayo balawan ra do nong san hima ha ka waini ki jingjia accident ka ba ishar khai ha ka bala jia hari boy district hendre ngot ki men sem bre ki la khlat bakin thubru yo nongnia hadin baka kali ka baki shong kala sha tanra no ha ka trok ka bakit dobilat ka badan your registration number WB sao iwg Hinyo henreo arpra Maria Poi ha sumer hagapor kumba architect no phaisngi kat kum ko khubor ka balyo lum la ong ba ka trok ka badang wan ki thanjan tia hills pan her cha kanong ba gohati ka bala pen her bha tang Maria Poi ha sumer kala lej bantan ra shwa yo divider jong surok ba national highway 6 ban kanthi shiliang surok bantan ra bet bet ye ka kali bolero ka badan yo registration number ASR henreo B nyok ndai not pra ka badang keo cha kanong ba shlong tan hadu ba ka tai ka kali bolero kala kala khongpong bonsin bat dam senda sendon naga jingban jong ka tai ka trok kini ki henreungut ki bala khlano ki kenthop ya laingut ki kenthei bat laingut ki shenrang bala yo jingte bru bana pedeng kini ki bakhlat ki donru ki reuniam ki badai ki father bat ki sister jong ka way ka school mission naga jilla Assam namar ka jing prapom bat dam senda ka kali kala shimpor da ki kenta ye ki bor pulit bat ki breu ban yarap sai ye ka met jong kini ki bala khlano hagani ka jingjia Shushu la yo jing tibru ba nongnia ba nongbo jong ka te ka trok ru kilaman sao jor bala penkit no ye ki sha ki jaka ajing sumar nong ba shlong bana kaliang jong ki bor pulit kidang penlong ru ka jing tokit halor ka ni ka jingjia Hadin ka jingmi ka huri hura hapo Mairang East and West Khasi Hills halor ka jingbom hun ya ka result election hapo ka district la sakhi ba ki patba ki balong ki nong kershan jong kertong ubarem kila khe bitar bat kawang mau ya ka jakatre jong udisi ka Mairang bat wiang dingru ya ki kali sorkar Shushu na lor kani ka jingjia huri hura la sakhiru baladon way ubreu balat yap lengktar hasurok ba national highway 44E ya uba ampat shimla tip jika kerteng jong u ya ka bala jia ha ka mit artarik unail ber arajar arpulai bada kaliang jong ke inquiry officer ka kong VA hnyota ka badai ru ka additional district magistrate jong ke eastern west Khasi Hills Mairang ka khot bat wer ye ki no ginu ki badan jingtip halor gane ka jingjia bakhlat uni rangba ban one eye ha ka slem trekam u deputy commissioner eastern west Khasi Hills Mairang ban lum ye ki jingtip nadu ka por khat wai beje minstem hadu lai beje janmid ha ka sngi balong trei hadu ka khat sao trek unai leber arhajar arpulai yakane la pentip da ka additional district magistrate eastern west Khasi Hills district Mairang SDPRO Mairang National President Jongka National People's Party Konrad Kongkel Sangma ula pentip baga BJP kabadan armut ki MLA kala aiktin bakan kershan ya ka NPP ha ka jingthau ya ka sarkar bathmai yakani Konrad ula penbena lingba ka rinsan Twitter ha ka ba ula ai khubelai ya ka BJP kabala wan terwa ban ai jing kershan ya ka NPP Ula ongru ba kini ki artli ki seng kinya trailang ban syakri ya ka jilla Meghalaya Laban kedau bahadin ke jing nyo vote ke NPP kala yo hadu arpuhun reungut ki MLA bat ke BJP arngut kini ki don kam satang laingut ki MLA ban lej kam hakmat ulat ke jela ban thau ya ke sarkar bathmai ki seng halang jibakin thop ya ke hito HYC sur ka bri uhonyo trap HNYM ka state bat ki way ha ka sautrek ulber arajar arpulai kilami ha parking lot mod pran ban penlong daga jingelang penrem da ka bathang ting shop yaki arngut ki nongmi khmat na ka seng HSPDP ki bala lej ban ajing kershan bat ban ya trailang bat ke NPP kata uba Methodius dekhar bat uba shakliar warjeri Nakaliang kinong elam jong ki seng bapher kila ther ting ya kini ki arngut kinong mi khmat ki basyat kala ya ka jaj benreu ha ka kerteng jong umae hoping stone lingdo tang ban job ya ka election
kila pen sngow syaki bahapo ka nyotrik gidai ban kala bamut bat kelaru ke jing bujing perkan bala dakim sngam ki pat ba ka jat ben reu kin lech shong hakmat ke kherdop ke ying ulat ke jelna ha ka nyotrik unai leber arjar arpulai ka badai ka sngi pen bam smai ke jing thap vote ki pat ba ha baro san pokhandai tali ki constituency hadin bala khain lang lut kin thop ye ki postal ballot bat ki retemen bat ki buduna de khotmet ki bat thap vote nala ying ke jing thap vote ka long hado prapusan point san puwei ne ka shispa lani prapusan point san puwei percent Henry ke jing thap vote tang ne ki lai hajar south pa akhat khandai tali ki jaka thap vote ki san pokhandai tali ki constituencies ka long prapusan point arpusan percent ka jing poi thap vote ki pat ba ka ba bon tam e ka dai hamo ka yaw constituency ha ka ba galadan hadu khandai pu ar point nyo pu lai ne ka shispa bot sa ka raja bala constituency hadu khandai pu ar point reu na ka shispa ke constituency ke baduna ki ba thap vote ka dei ha south shalong constituency ha ka ba ki nong thap vote ki poi hado hanreu pho ar pon shipo na ke hispa bot sa ke east shalong constituency tang hanreu pho sao pon hanreu pho khandai na ke hispa uba roy ko par sindrem ubade general secretary ka seng hanyo trap youth council haba kran chikilat pathai khubor hadin balawai ka jingelang hamat pran halor ka jingshat kala jong uba shakaliar wardri na matha raisan but uba methodios dakhar na martian road constituency ki badai ki mla ka seng hspdp ban lai ajing kershan ya ka seng npp ban thau ya ka sarkar sanrop bathmai hapo ka jilla ulaong bagiti arngut kinong mikman ka hspdp kila lai yalap election ha ka kerteng jong ka jaj benreu badru ha ka kerteng jong uba hoping stone lingdo henry menta kila shet kala ya ka jaj benreu barok kawai badru ya upat ba ulaong ba ki pat ba ka jilna hi ki kwa da ka sarkar jong ki seng reulo kata ka udp vpp hspdp pdf khnang ba ka jilna kan yo do menteri rang ba khasi henry ban long menteri rang ba do ba preston tensong ubadai sembot menteri rang ba ka jilna barin kinom hun satya namar ba udai na ka seng npp Susu ba roy ulaong ba ka jingkwa jong ka sur upat ba ka daybay ba kam kwa satya bo konrad sangma lani kinong mikmat ka sang npp kinlong kum ki menteri rang ba jong ka jilna uba roy ulaong ba ki kintin ki ba preston ujukren kila shulong kam kai palat bat ula penlong kam kai ka jat benreu hadin ba ula kren ba kum kinong mikman ki wan penbe man ka sansnem bat ki breuru ki ngop man ka sansnem henry na kalyang ka seng hyc kam kwae banda kentho ai shapang jong u lamar ba udai ubreu bala rangba na ka jat benreu khasi uba roy senrem ulaong baka hyc kam dei ka kinhon jong ka no ka seng san perthei henry ka dei ka seng bhalang ka ban yang ban yele ya ka sarkar ladami ka no ka jing uba bright star well marbanyang uba dei ukertong ka voice of the people's party ula kelalong ukertong ubalawan shakmat ban yo ya ka jing job ka ba he tam na padeng ki wei pat ki kertong ki ba yo ya ka jing job ha ka ni election mla ka badang shudap shen hapo ka mingalia uba bright star well marbanyang amdei tangbo uyo ya ka jingjob ka ba hetam henry ula dairu uwe ni ki ratba ubala la ban penlem sendon ya umla uba process ti saukmi ubala ino ya ka kam badru ya ukurtong ke npp uba taibor lang pathau ubadai umdc ka maulai constituency hadin ka jingdep banyo yaki vote hakasni palai uba bright star well ulayo hado arpu 100,000 arspa anrepo ar vote na ki 100,000 hanyo spa sapo hanyo teli ki vote ha maulai but job hado khatsan 1,000 hanreu spa sapo pra vote persya yo ba tai borlang pathau ubalawan ka kerdan ka ba ar hadin ba uyo hado pra 1,000 hanreu spa khat saw vote amtang kata henry kani ka jingyo vote jong ba bright star well kala dairu ka jingyo vote ka ba hetam namar wan la da khain kelum ye ki vote jong baro ki kertong ki bale khun persya agani ki election na maulai ru kata kabala poisa ka khan 100,000 saus pa lai pusan henry uba bright star well udang tamhi dah 9,000 hanyo spa hanyo pu hanyo vote Di porolog de gigi kubor ngila poisa ka bakut sa sisien ngi ai kublai ka por bakor do jong pi tada do bangin ya shem yang la shem tayo kublai shibun